your praise. Hallelujah! Hallelujah! Show them what to get the power. Hey! Shisha mentara sengi dan kena kita strong sudah, dan kena kita berselek sudah tu Jisu tak down dan kabor berruang dan kabor bernyelap dan kabor bersyat nama bau Jisu ai kabor hangi. Amen. Jadi kita strong am kena bro. Oh ya. Kita mapi berklannes, klan syaitan ni pina. Klan mengi syaitan am, pedi kabor jong pi peni kesa jong pi bro kena. Let's go. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show them a victory. Hey. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Singing hoorah. Hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Come on, once again. Hoorah, hoorah. Ayo, hallelujah, glory to thee. Once more, show the power. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Come on, show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Sing it. Hoorah. Hoorah. Hey, ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Let's go and sing it. Hoorah. Hoorah. Ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's kick him. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey. Kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey, kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Once more. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Kicking with your feet. Satan on my knees. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hiya! Kicking with your feet. Hiya! Satan on my knees. Let's go. Hoorah! Hey oh! Hallelujah! Glory to thee. Glory to Jesus. Come on. Hoorah! Hey oh! Hallelujah! Glory to thee. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Show them all to. Come on. Show it victory. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Come on. Show them all to. Come on. Show it victory. 1, 2, 3, sing. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on. Let's give Jesus glory. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to. Come on, let's kick Satan. Yeah. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Hiya. Kicking with my feet. Hiya. Satan on my knees. Come on. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Hiya. Kicking with my feet. Hiya. Satan on my knees, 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 knees. 1, 2. Let's go. Hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Come on, let's go and sing. Hoorah! Hoorah! Ayo! Ayo! Hallelujah! Hallelujah! Glory to. 1, 2, 3, let's go and sing it. Hoorah! Hoorah! Ayo! Ayo! Hallelujah! Glory to thee. Come on, let's sing. Satan on my knees, come no. Satan on my knees, come no. Satan on my knees. Repeat after me. Satan on my knees. Okay, P. Come no. Satan on my knees, P. Come no. Satan on my knees. Let's go. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come no. Satan on my knees. Left, right, left. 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 Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Louder! Louder!
glory to thee. Come on, louder, say, hurrah, Hurrah! and hey yo, Hey-yo! hallelujah, glory to thee. Show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, staying on my. Hey, show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, sitting on my knees, hurrah, and hey yo, hallelujah, glory to thee, louder, louder, hurrah, and hey yo, hallelujah, glory to, 1, 2, 3, hurrah. Hallelujah, glory to. Can I get a rise on? Get up, no. Hallelujah, glory to. Hurrah! Hey yo, hallelujah, glory to thee. Satan, nimla yang ah. Oh ya say, Satan. Memla yang ah. Come no, Satan. Memla yang ah. Mi pen soy yang ah. Nrai memla yang ah. Jisu. Yo yang ah. Ngan sakri ya Ngan kentiu ya Ong le. Jisu. Ngait ya me. Ngait ya me. Ngait ya me. Ong nghe cái ông Jisu. Ngait ya me. Ngait ya me. Ngait ya me. Ngin ong yo Satan. Hurrah. Mem la yang ah. Eyo. Hak dak jong nga me don kum nong ngin ong hurrah. Mem la yang ah. Hak dak jong ah. Satan me don kum nong ngin ong hurrah. Mem la yang ah. Mem la yang ah. Hak dak jong ah. Medon, get on jump. Show them what you got, the power. Show them all to. Show it, Victor. Come no. Show them what you got, the power. Show them all to. Come no. Show them all to. Come no. Show it, victory. Singing, hurrah. And they hallelujah. Glory to. Yeah, singing hurrah, and hey hallelujah, glory to 1, 2, 3, hurrah, and hey hallelujah, glory to thee. Yo, tay nghe không no? Show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet. Hiya! Sitting on my knees. Hey, show them what you got, the power. Kicking with my feet. Hiya! Kicking with my feet. Sitting on my knees. Come on, say it. Show them what you got, the power. Kicking with your feet. Kicking with your feet. Sitting on my knees. Let's go, Satan. On my knees. Left, right, left. We crush his head. Satan. On my knees like a battle we fought ahead. Satan. On my knees. You cannot do anything to me. Satan. On my knees. Come on, let's sing together. Left, right, left, left, right. Left, right, left, right. Left, right, left, right. We crush devil's head. We sing it. Left, right, left, right, left, right, left, right. Stoy tan me like a lad bay. Singing hoorah, Hurrah! and ayo. Ayo! Singing hoorah, Hurrah! sing ayo. Ayo! Let's kick him out. Hey, let's kick him out. Let's kick him out. Let's kick him out. Singing hoorah, singing hey yo, singing hoorah, singing hey yo, singing hoorah, singing hey yo, hallelujah, glory to thee, hoorah, sing hey yo, hallelujah,
Glory to thee. Hallelujah. It's right. Tiếp nam như đoan chỉ đoan mình tai am ya cái borom như fitem. Ya cái borom như fitem. Ya cái borom như Jisu. Namadam syaitan malakas singi pensoy ngi. Malakas singi wan ban banale yangi. Malakas singi wan ban that yangi dem đây nè. Hachaka bangin Ialeh syaitan ngi lem nam tu mana ngi roa ngi lem no. Ngi lem nam tu. Ye nata. Dah kenal. Ubelai ka boring em begini le you em. Tak kenal ai ka boring em begini kejat dong ngina you. Kumno. Kipak. Kumno. Kumno. Kumno su. Tak kenal em. Ten su beli kong em. Syaitan udah napok dong no. Syaitan ai. Udah napok dong ni mah. Tentang yang syaitan dan pok jungi tak kadang ngisya elama ngisya pensoy handai ken mau syaitan udah napok kejat jungi tak kadang kick you amen kick the devils out hey kick the devils out we will kick the devils out oh Lord kick the devils out we sing hey ya hey ya hey ya left, right, left, we sing it left, right, left. Like an army, we sing left, right, left. Jesus is the winner man, so the winner man. Jesus is the winner man all the time. Jesus is the winner man. Come on. Jesus is the winner man. Oh, 1, 2, 3, let's go. Winner man all the time. Winner man all the time. Satan is the loser man, oh the loser man. Satan is the loser man, he is losing all. 1, 2, 3, let's go. Loser man all the time. Loser man all the time. Let's go once again. Loser man. All the time I am on the winning side. I am on the winning side. Oh, once more, let's go sing again. I am on the winning side. I am on the winning side. Oh, 1, 2, 3, let's go. Winning side all the time. Let's go. Winning side all the time. Singing up, we say. Jesus, up, we say. We say, up, we say. Come on, up, we say. Jesus, louder, up, we say. Louder, up, we say. And we say, down, we say. We say, down, we say. Louder, down, we say. We say, down, we say. 1, 2, 3, we say. Winner man. Jesus is the winner man. We say, winner man. Winner man all the time. I am on the winning side. Well, louder. The winner I am on. Hey, the winning side, oh, come on, let's go and sing together. Winning side, the time. Winning side. 1, 2, jump and say, we say. Winning side all the time. Winning side.
with inside all the time. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it victory. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it victory. We're singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to thee. Louder, louder, sing it hurrah, sing it ayo, hallelujah, glory to. 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, and ayo, hallelujah, glory to. Louder kids, let's sing louder. We sing hurrah, sing it ayo, hallelujah, glory to thee. Come on, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, Satan on my knees. Hey, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, Satan on my knees, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to my Jesus, to thee, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to. 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to thee. Once more, once more. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, louder, say it. Hey-ya! Satan on my knees, Satan on my knees, Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come on. Louder, faster, singing together. Satan on my knees, come on. Satan on my knees, yeah. Satan on my knees, he is on my knees. Sing it. Satan on my knees, come on. Satan on my knees. Yes, he is. Satan on my knees. Yeah, we're singing hurrah. Hurrah. Sing ayo, hallelujah. Glory to my Jesus. Give him glory, sing hurrah. Sing ayo, hallelujah, glory to thee. Hallelujah, you know it's right. You know it's right. Ada ngide ki beri ki bela selej un try. Amen. Pidi ki kena ki bela selej un Jisu. Amen. Kalau syaitan wan benong. Yeah, very good. Yeah, ngan lebet ngate. Ngadi ong nom no ngabil lebet. Let's go and sing together. Satan on my knees, Satan on my knees. Hey, Satan on my knees. Hey, you are on the my knees. Hey, Satan on my knees, Satan on my knees. Louder, come on, come on, come on, come on, come on. Let's go! Faster, singing together, singing. Satan on my knees, Satan on my knees, Satan on my knees, Satan on my knees, hey, Satan on my knees, Satan on my knees, hey, Satan on my knees, under my knee, under my knee, under my knee. You are under my Satan, Satan on my knees, Satan on my knees, Satan on my knees, Satan on my singing hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to singing hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to thee. Come on, let's sing in hurrah, and hey yo, sing hurrah, sing ayo, louder, hurrah, ayo, hurrah, ayo, hurrah, ayo, hurrah, ayo, hurrah, and ayo, hallelujah, glory to thee. Come on, bro, ayo,
Ginaka jing na piba jam so try jing up over hallelujah. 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 You sing hey yo. Hey yo. Hiya. Hiya. Amen. Hallelujah. Setelah nam takasni takada ni long di tongfu di Jong Jisu bagi lek persya ya syaitan. Tang tang tang. Dia Jong Jisu takada syaitan mu wan lek yang ngi lek ngilak kalam ngi u. Ni om no. Kamu yang Hiya. kamu yang Hiya. Ni ba ka badi kungfu kan? Hiya. Hiya. Kamu Hiya. Entah. Hurra. Hey yo. Oh, very good. Saya sian dengan guys. Tapi ngapo si Jisu. Pengen dua dengan pom tanya nong Jisu. Nyangu ya me. Milong ki sipai jom me. Milong ki basatar jom me. Milong ki bakalan. Nyangu ya me. Peslek lagi. Begin ruai. Begin nyero. Ngin mani. Ngin sengap ketin jom me. Ngin pelaru ya me. Kum ki berapan selek jom me. Kum ki kungfu jom me. Ngin ruai, ngin nyero, ngin nyelek yu syaitan. Ngin long ki nong job. Naman ngide ki berjob. Keteng Jisu ngi duai. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Hurrah! Story time. If diang semua bahai pi baru sa sen pat syaka Kidzo praise bang ya lum lang bagi ni kena Kidzo ban yo ngau tingga jong ublay ka ban long ka jinghikai na ka banta jongi nam ta jong pi ki bas ngap bagi swash ko ka tingga jong ublay na bak tingga jong utrai ka wei pui ka jing top baru ka long bala prasad musim da ublay bat ka long ka jinghikai ngi ka long ka jing mento ngi bat ka pen bedru ka jing em ka jongi ba ka jing melian ka jongi ka ban ya lam syaka hok ka bau blay ula khot ngi amen amen ni ai ngo yo try sa isen pat ni yo ngok tinga jong blay ka ban long ka jing hikai nam ta jongi iwei pi iwei bat ha gani ka sngi akwa ban ya share lang bat pi ban sam tinga jong blay syapang wei pat u sim Pila puli ne, la pila jios ngau bahaka Bible em hi barok kawai, la keren be syapang ki sim. Dan bun bahaki sim ba utrai ula sung bansen syar hakitaki himaki jongki. But tayo tu enga, ki sim ki dei ki breu ki badai ban syakri ki breu ne ban ong ba ki breu kin syakri ki. Kisiem di ban lem no. Haka jing si sha kisiem ki lem no. Ki syakri ki di ban syakri ki breu nam ta ka jing bha jong ki. Hoi nem. Hoi nem. Kanung pi ong hoi. Good. But ka Bible ka Yesu engi ba usim kisiem dei manu? Manu? Jisu. Amen. Manu bari sim kisiem? Jisu am de mak tangi ong usim ki sim try ki try bahakan ni ka perthai am shi bun ki sim handrai halor ki di ki sim baro manu pat badai wei usim de u Jisu am tang u Jisu but u Jisu ha ba wan ha ka ni ka perthai u ong ki breu pidei ban syakri nga ne uli ban syakri mu ni ki breu good ulit ban syakri ma u ya ki breu. U syakri kum no. Uang sai ki gejat jonga. Uang syat bam nam ta jonga. Uang klep ki jan jonga. Ha? Uang ta kelek dukan nam ta jonga. U klam ong am kita ki ke barwa. Ne uang nyat juti jonga. Penban de ma u bala pensat ya ki gejat ya no. Laki senran jong u. Yes. But u Jisu u syakri ru iki breu am kum no. Uliam no iki baman la. Open pet. Good. Ya ki badko. Open yan. Very good. What you bayab ru? Open em. But kidai kini. Mot ba wan usim. Wan ban le bha iki breu no wan ban le sniu ne. Ban le bha. Kam ta me u Jisu ong ngangalong ka lenti nang ta ngalong ru ka jing shisha bat kai
Bat ka jing im de. Very good. Jisu ong uday way ngalong ka. Ong lang bat nga ngalong ka. Lenti ngalong ka jing shisha. Bat ngalong ka jing im de. Kamu dah bau news am uwan siya kaniga partay uwan banlong ka lenti nam ta jongi ban le siya le lam kra le siya police bazar le siya jayaw le siya habau Jisu ang along ka lenti siya no siya beneng. Very good. Baru Jisu ang ru ngalong ka jing shisha. Kamu hau Jisu don kay don ka jing shisha. Ya kay ka bau Jisu la ong hau tu pendam nè. Ka blau thoa ka Bible ka de ka ba shu thok ne. Ba di shisha ne. Good. Baru Jisu ong ru. La dangi pedang yu try am. Ngiyo ka jing em ngiyo jing yap ne. Ngiyo kay. Ngiyo ya ka jing em. Very good. Mga ko aban ito ipila dan way usim. Haka Bible, haka Testament ka barim. But uniru am ula day way usim bala hiar pateng nakijat Juda. Nakijat ayu? Nakijat Juda. But uji suru uday bahiar pateng nakajat ayu? Nakajat ayu? Very smart. Uji su day bahiar nakajat ayu? Nakijat Juda. Mo. But unia waves uba kerteng Jehoshaphat. Kerteng ayu? Jehoshaphat. Kitip. Muna yu Jehoshaphat. Daong Jeho. Muna yu Jeho. Jeho kawan ayu? Jehovah. Ang ayu? Jehovah. Jehovah muna yu? Day na markata mo ngisi ong Jehovah Rapha. Ublay jing penkya. Jehovah Jaira. Good. Blay nong pendap. Good. Daw ni ong Jehovah kabumud blay. But uniu siem ru, way no siem Juda, ba kerteng Jehoshaphat, uniu siem Jehoshaphat ka jingmut jong ka kerteng Jehoshaphat, ang lang bat nga ublay uba bishar. Jehoshaphat madayu? Jehoshaphat kabamud ublay uba bishar lani ublay ubansa bishar. But kin mau kakamram jong unong bishar. Unong bishar, kanong tips pang unong bishar? Mano ba din unong bishar? Very good. Mano? Judge. Hapo court. Laju kitu ki courtroom, kisi laju puli Judan be uway judge. Ani utanong bishar nang takin don ru ki ay Kibanya side an pat chekat ayu ki very good ki lawyers kindan ki lawyers but kindan pat manu pyang criminals ki dai ki ay ki bro ki bahane ki ba lale kam sneu ne ngimte de ka kam jong no ban ong de ba bahane ong le ba sneu ne kam jong no kam jong ki breu ne jong utu lawyer ne jong judge ne Day jong judge. Unong ya side an to lawyer te unshu pen imo ong pay ulale kom ta lalem ta. Handai undon so way padong mo khamle kom ta kham shim la don hang ta. Handai indal ay snap ha na baro arliang. Manu ban bishar pan? Judge. Ken mang ba kakting jong blay ru ko ang ingi umday manu ban bishar. Handai tang manu badon hak ban bishar ingi. Day tang judge. Jehoshaphat madayu blay uba bishar lani ublay unong bishar te kumu manu bade unong bishar dei tang judge manu bade judge blay amen dei tang blay dei na markata wa jumlien ban ong ni pi jing ja ing ni jing lesi ni jing yong ni jing bit ngiliam no dengi ong komta jing snudor Cing lengkot. Gibishana dali amta. La bishara jing biet itu piot. Jing biet. Dong jing jaing iteng am long friends bat kini.
Ong pi jing la lot ite ngam kwa re ban ya share jing ba me ite. La lem no la ya bishara mi we. Handai Jisu ai ngi di ban bishar nem dai ban bishar. No. Dai tang manu ban bishar? Tang u blay. But hakawi ka pot la jaba uniu Jehoshaphat ru Jaka boon ya dan lang tang bat kita kiba ya keren sepang ublay baju le kikam ublay o Jehoshaphat la jaha ko wake up por haka jing Jong ba ula bakla bola support ya kita bam day ban support ma namar balay gini ki beriu ki keren persya yu ublay dia ublay Israel yu ublay bashisha te o Jehoshaphat ula bakla Handrai ublay pat uiye jo Jehoshaphat. Pite balay ublay uiye jo Jehoshaphat. Haar chronicle lenong ka ba khat nyo, khat pra, khat khandai, ar pau. Hang ta fin pule syapang siem Jehoshaphat. Haga kitab yung yin pule syapang Jehoshaphat. Ar chronicle. Hai? Ar chronicle lenong ka ba Khat nyo, khat pra, khat khandai, arpo, fin syam syapang uniu siem Jehoshaphat. Handai ublay ulai jo Jehoshaphat, fite balay na marba unia Jehoshaphat uyad bay haka lenti kaba ukpa jong ula yad. Ban ngalaong piu Jisu wan nakajat yu? Nakajat Juda. Usim David ru wan nakajat yu? Menta Uni usim David ruam. Lada fin pule sepang kata jing hiar pateng ka jong Jisu. Jisu wan hiar pateng do nanu usim yu? Usim David. Usim David udah usim bakat no jong Israel? Kenal? Usim ba? Mano beri usim ningkong do hapo Israel? Usim? Usol. Handrai usol Jaka bon syakri bay un mani bay ublay jong ulai wat penbani kita ki blay tau. Ya kita ki ksut hang tu. Ya ki baman. Bat ublay ula penlong sim no hajaka jong usol inu ya David. Uparu tu udan cha Egypt kan. Uparu udan cha Egypt. Handrai usim David ula de usim jong kai jong ka Israel. Usim baar. Handai hadian kata pateng lawan hiat pamenta uni usim Jehoshaphat. Baru blay ulai Jehoshaphat balay namar ulayat haka lenti jong kepa jong uyat betek hang tu le pensyam lenti kaba lapen leng bau David ru. Badai patemen jong Dai namar kata Habangi tip by imay jongi, ipa jongi, ki syakri ya ublay ngirungi day nangim day naman syakri ya uta ublay. Nangin ong pipi syakri ublay la jong ngati nga wat ublay la jong. Ilem ta? Habangi tip by imay ipa jong aru ki syakri ublay baday. Maum day gitu ublay tau kan? Handai ublay ba kumno? Ublay ba? Shisha. Ya no? Ya Jisu habaki syakri kadai yang ngiru kum kikun ban lem no ban syakri ya utau blay. Amen. Kum jo namar Jehoshaphat ru lem tatia. Kum ba David ublay wi no mi no David. Uit Kaktin jong blay le ko ong David ulong udan ka donut kum ublay. Ublay ong donut kum jonga. Mudurpi iya jo David kata-kata. Te unia Jehoshaphat ru usyakri utau ju blay. Handai la jaha ka wega por baki siem Moab, siem Ammon, baki kita ki nong Ammon klaya wan bania hiar thma. Haga por mensha ngangai pi ki bala kam he la le school la shong kam class he pi ju pule history dan history na. Ngangai pi ru fil adane ka subject history but hapo history fi ru fi pule syapangki kam tam syapangki siem syapangki thma dan bene ki thma apa history pun semi pule bech pangkai ki thma te gini ki thma ki jure haka porjong no haka porjong ki sim ki thma ki jure haka porjong no jong ki sim tela ja kini ki sim kila wan ban her thma ya sim ayu sim Jehoshaphat
Henry u Jehoshaphat. Habadon manu ba wan ban ong ngan wan ban Ialeh bat pi ban wan Yeshua pi lem no. Gi pen kre ni la dia. Ha? Pen kre am. Kitu ki siem le. Haba Ialeh thma de ke. Ha? Da ka bom. Ha, pan hap bom. Apa history pulia ni pan hap ke? Ki atomic bomb, ki nuclear bomb. Ha? Hande kata dai dang tau mentah. Mereka missile ki thma. Hande ha kapor mun syam padon ki nuclear bomb, ki atomic bomb, padon ki nuclear bomb, ki thma de ke. Ha? Da ka white sword nang ta de ke. Armor suloi. Ha? Suloi. Padan suloi. Kiai kishna kiai gitu ki tiar Ialeh. Daki bow and arrow. Siong itu bow and arrow. Siong ki khnam renti. Nang ta daka white. Daki kat baki nang ta sum. Daki ta Ialeh. Handai fitem. Usim Jehoshaphat balengo ba penas ngolungo ba uni usim jaka bon pen kre kita kitiar mo ki wat ki renti ki khnam lani ki bom mo la da don bom ande Jehoshaphat klam pen kre kita ki baro wong kum no fitem ki bre jongu wong ki led charging it but duai wong kum no Kilet charging it but duai. Ngila try ban job kita matang nak basu charging it but duai. Ha? Dan kami yo ban let thma ban Yeshua. Ban job. Dan kam ka white ne dan kam jing duai ne. Ha? Ngi velate be kaktien teman tangi ang dan kam jing duai. Along smart ha. Henry hakapor mun sha kis habada ong ban Ialeh thma ban yar thma ban Ialeh bar kinong shun ki dan kam ban pen kre daki daki what mo tani daki khnam ki renti daki ta ki sum. Henry pas ngolong Jehoshaphat ong dan kam kita ki baro fite balai namala dan uway Ubala wan ban ong Jehoshaphat ong wanum syap tieng na bade ublay uban Ialeh ya kani kathma na kabanta jongi. Mo manu ban Ialeh kata kathma? Manu? Blay. Sebut dan te manu hapok kelas Jong pi dan ba ong ya pi ban challenge ong langan sa shwan Yeshua pi. Saap yang ngan sawan Yeshua. Handai pi pat pim nei ban Yeshua pila ya thu inu pila ya thu inu ne ya thu inu pila ya thu ipa da pila ya thu ipa lam no nang sha ka sha me da wan shot nam ta sibo pila ya thu ipa pa dia yang fite papa dani we kana ma pa class nga mo ban Yeshua nga la ne dani we kana ko ban Yeshua nga pi om no da pila ya thu ipa pa no ko no papa yang am le da la da wan tu khana shabe pen shabe ki ngap au mat kura mat sho lam da inum le am kum ta te ublay jongi ru de wai ngi juk ang ru habangi duai ku pa jongi ubaha beneng ublay jongi ude ru wai papa jongi de wai papa te habala dan menu ba shoni ngi ba ngi le ya thui papa jongi ubaha beneng un le yo How tu nung Ialeh nam tajongi? Hoi ne Hoi uni le kum ta ka ja hakata kathma bakilaya one man challenge Jehoshaphat. Ba uni ubriol ong Jehoshaphat dan kaman pen kre ki tiar Ialeh thma handai dan kam ta man lem no shong ban duai. Pijap ka ktinga jong blay ko ong uni usaitan usyo ne ayano. Usyo ne blay. Ulane ban Ialeh baru blay. Baru blay tu ulat tem nganum la ban Ialeh. Namar manu baklan saitan blay ne. Blay. Te handai ni saitan padam. Wan ban challenge pad yano. Ya blay lengba da ka ba pen sitam yano. Ya ki breu. Ublay la thau yano. Ya ngi ki breu. Te haba ublay la thau ngi ki breu ublay u ye nyu isi ne ngi. Uye jam yangi te unong shun jongi uba isi pada manu yangi
Manu ba isi ingi? Pidi bersoitan tu ibu isi ingi hendak isi anu. Namar bu Yeshua ni anu? Ya blay. But day namar kata uong ya blay tengam la ngan len ban pensitom you know yaki breu. Handai hang ning yo ka jing hikai lang ba u Jehoshaphat. Bangila ban job yaki ki hajing em day lang ba ka ai? Lang ba ka ai? Lang ba ka jing duai. Amen. Kanungut apa deng jong pi ong mes fitep dan ki kena ki shon yang ngala jios ngo ki kren snew shpang jonga ki kren shon yang ajudan deh ba ki kren snew shpang jong pi la ne ki kren kanu khtim bam dei te habad dan kum kita ni hablem no ngi di bane shoy ki an bat benar rendang badang bali ba kren shpang jonga kum ta ha dan ke ngide ban lem ta bangiru pikiran tok shapang jong ngarungan tok shapang jong pi pikiran sne shapang jong ngarungan kres sne shapang jong pi hilam ta ha hilam ta bat na shnyu pajet bi bali ba kres sne shapang jong hilam ta ngim lem handai ngi haban lem no kakting ga jong bleu Jisu hikai ngi baya kinong shon ngi de ban lem no pidan kamban ye ki nong shon jong pi bat duai na kabanta kita ki bale sneu ya pi Jisu hikai kum no duai no duai na kabanta kita ki bale sneu ya pi bat ban e do ya no yaki nong shon jongi namar ladangi ya sho para breu hi ladangi kren sneu para breu hi ni kren sneu ya no come on ladang ya shop para breu hi ladang ni kran sneu shapang ki breu hi ngi kran sneu shapang jong no shapang u blay hi namar manu bala thau ngi ki breu baro dei u blay dei u blay they can mau ka jing ja hakapo jong o Jehoshaphat ba ula shong ban duai u klampan kre da ki tiar ban ya le thma but ublay hakabakut pitharai Jehoshaphat uram na job ne job balay Jehoshaphat job namar manu bayale anam ta jong u blay good manu bayale anam ta jong u blay manu bayale thma anam ta jong ki breu blay very good ngi dala de am ngimla te Jehoshaphat ong ngimla ngadala de nganumla wala danga de usiem wala danga dan kini ki breu kan ni am dan kan ni ki sipai nganumla ban job lemda ublay uyale na kabanta jongi kan mau ha ka GM ka jong piru ki khna baro nga kwa pin snap bhai ka ne kan mau ha ka GM ka jong PM pin ya kendo ki babun ki e kat ba pidang he mo kin dan ki ba kran sne jupang jong pi le se dan ru ba thmus ne nam ta jong pi hanrei ha ba dan kumta wadum ya le keliang hanrei shong bat duai pentep shanu Shau blay. Very good. So, ngiliban ay ngo you try gani por. Ngiliban duai. Okay? So, everyone, join your hands. Close your eyes. Ikwa ba piru ha gani por. Ngiliban duai lang bat ngi. Pinya snok ti lang bat ngi. Bat ken mau ban pentep sya utrai. Ha ba pidan sya pedeng ka. Jing ting lani ka jing siir. Na ba utrai. Uday unong yale na kabanta jongi. Okay, close your eyes everyone. Ngiliban duai ha kaniga poangin ong try Jisu. Nga ay ngo yame. Ya kaktin. Ba mehikaya nga. Try. Usim Jehoshaphat. Ulalong. Ubala syapti ang yame. Ubala awad. Ya kakmat jong me. Shim la dem. Hapo. Jong nu. Lemne. Hauta ublay bal. Ubalong. Ubaman. Try. Ngidwai. Hakaniga poru. Basyangi atry. Kakmat jong me. Kan pai. Try Jisu. Halagas ngi. Nginang. Ban em. Kajing em. Kabapen ko ngu. Hakiktin.
Jong me baro. Try ngin shem. Ka jing ya da. Jong me. Ha jing em jongi. Na uta unong shun. Ubalong usoitan. Try medon bor ban pelat yengi. Na ka basniu baro. Try to ai. Ka donut jongi. Ka mensiem jongi. Bada ka boru. Da ka jing mo jing perkat. Ngin nang ban wat ya me. Ban le ru ya kat ka bala tho. Ha ka ktien jong me. Try ko pa. Ni ai ngo ya me. Ba me ya le. Na ka banta jonga. But I try ka jing job ru. Me ai hangi baro. Kerku a try ki kon jong me. Ha ka ni ka por. Ki badon. Ha ka ni ka jaka. Lem kumju. Ya baro. Ki basngap. Ha ka ni ka por. Ki ru kin shem. Ya ka jing bha. Bat ka jing isnei. Jong me. Hala karta. Ka jing em jong ki. Ha karteng u Jisu. Ngi duai. Da ka ba ai ngo. Amen. Ingat ha ka ni ka por try kur kui pi. But dang ya ilong ki ba Shedhem ya ka ban Shakri u try. Na bakan mau u Jehoshaphat ula Shem ya ka jing Shem ngobha na u blay. Balay. Wala da ula baklaru am. U try shim la ino yu u. Ka wei ka daw ka day na marba. U Jehoshaphat u kam shim la kan ria na kata ka jingai ka jong u. Ha u tau blay u ba shisha. Piru finaya ilong kumta. Dang yo pi ya ka jingai ha u try. Mal pi dang yai leru ya ka ktien ka jong u blay ha ka jim ka jong pi. Ada don ru ha ka ni ka por na padeng jong pi ki ba don ha ka jing pang ka jing shitom. U try. Un legi kamba ha ka met ka jong pi. Un pen kya pi. Na ba ka ktien ka jong blay ko ong. Day ling ba ka jing yung snam jong u. Hila long ki ba yo kya. Pen kam kenti. Ya kata ka jing pen kya ka jong u try. Ha ka met ka jong pi. Kumbangi pen bena. Ba u blay jungi u day u. Jehovah Rapha. Ka mut u blay u ba pen kya. Te u try na ya kerkui pi. Dan ya don rungkat lembat pi. Ka jing ye ka jong u try. Ba ka jing suk ka jong u kan sen shar. Ha ka jing em ka jong pi. Pidang long ka jing shai. Hala ka sngi. Na ka benta ka gospel ka jong u try. Tinang ni baro. Ngini ong no. Hado bengi de syam piang pat ya ki. Kumno. Bye. Verse for this week. Ar kuren lenong besan dekat ba hanyo. Daman ngiyat daka jingat. Daka jing yo i. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory